ki kubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Rangba Conrad K. Sangma hakasni baar ulai kublai ya Menteri Rangba Dukari Narendra Modi halor ka jingjiet ya kalat barim ka jela Jharkhand ka Draupadi Murmu ka badai na ka jela Odisha banlongkom ka kertong haki election Presiden kari India. Conrad ulai kublai ya Menteri Rangba do Narendra Modi ha ka jingjiet ya ka riulum ka Draupadi Murmu banlongkom ka kertong Presiden. Kadai ka jing ang nuot jong ukpa jong uliet PS Sangma bandan ka riulum kum ka Presiden jong kari. Kum ta ula ai kublai kit boket ruang yaka. Lakban kedau bana pedeng ki election Presiden ki balalen kabakham saken mau kadai ke election House nem arhajar khadar. Ki kertong hakatu ka election kilang Pranab Mukherjee ya ubala penyeng dakaken hun senrap United Progressive Alliance kabala senchar hakatu kapor hapok ka jingalam ka Kongres bad porno agitok Sangma ubah hakatu kapor udang dai MLA ke NCP na Meghalaya. Haka jingshisha ka NCP kadai ka seng kabadan haka UPA bad ka jingmi jong uporno ban yakhun kalawan ra ya ke jingkiwen. Haka bakhadu porno ulai no ya kakam MLA bad ulaya khun kum ukertong balakar shanda ke NDA. Porno ulalet chakaleng ki jilla ban pan jinggershan halor ka nongrem bakari kadai ban jetno da riulum kum Presiden. Henry ki babun balang pat ki lamon yu Mukherjee bad wat ki babun na ki MLA ha Meghalaya ru ki klem kershan yu porno. Wadla klem poi syakatong Henry katuka election kala long ka wain na ki basyong shen bad saken mau ha ke history jong kari India.